Kini kedu darshan Meghalaya ibn Subhai pi baro sha kini ketup kubor mita ke janbit. Shuban panch ki kubor pe bnyai pechwai ke mat bukong san. Leo Menteri Ketna Textile ke Sorkap Deng Ugiri Raj Singh ya ke Jaka Puli Shillong NIFT ha Sauli haringkat ke jendan langjong Menteri Kena Upapitra Magreta. Minjur ulat ia ke an row ban kintup lang no iki samla samhoi ba iki kinthe po ki dor bar shnong na lor santli ki weipat. Banjur Menteri Ketna Social Welfare wa polling do ke jingdon kambat pethamai no ia ketna pulit ke jela ban ele persha iki kam khayidro. Bat penpau MP ke Shillong ba KHASI singkon ia ke jisokhya jengmut jong u halor ki bam sap shna surok Meghalaya. Ki kubor ki babnya Menteri Sorkar Pedeng Badepet ya ketna textile Ugiri Raj Singh minta kesengi ulap lie patba ya ke Jaka Puli Shillong NIFT campus ha Sauli New Shillong Township haringkat ke jengdon langjong Menteri Kena Badepet i kambari bat textile upabitra Magreta bat Menteri Ketna textile ke jela Meghalaya uba polling do. Using ulai shim bentaru ha ka jing pen kup burom lani ka convocation ka bakhat ar jong ka ni ka Jaka Puli hadi bladap pli pat ba ya ka ha bat ha kan ka Jaka Puli kila don shispa ar pulai ngut ki samla puli jong usnam ar hajar ar pusau ki blayo pediang ki senot degree jong ki ha ka ni ka sengi pen kup burom Ugiri Raj Singh ha ka jing kren jong u lakentu ki samla puli ban train ka benta ke imlang salang klem da klet patru yala ka thmei bat bakin yai piteng ru banang pen bhashu shu ke jingnang ke jingtip ke jongki वो कहीं न कहीं इन्हीं के ज्ञान को आगे ले जाएंगे अपने ज्ञान के साथ इसलिए उन शिक्षकों के प्रति एक बार तालियों की गड़गड़ाहट से उन्हें सम्मान करें Ka Executive Committee jong ka KHASI Hills Autonomous District Council hakasngi palay por chiteng sngi kala pentip ba ulat ke jela Meghalaya usi HVJ Shankar ulam minjur ya henriu tli ki bil lani ki andro bala penmi de ka council hakini ki khingyat snem baladep u Chief Executive Member jong ka KHADC uba penyat sing CM ula pentip ba ki andro baladep yo jing minjur kum ke KHAD Administration of Ilaka Second Amendment Bill Arhajar Arpulai kan penkup bor yaki kinthei bat yaki samla samhoi bane shim bentah ki do barshnong ki wei pat ki ainro ki kinthop ye ka KHASI Social Custom of Lineage Amendment Bill Arhajar Arpulai ka KHAD Trading by Non-Tribal Amendment Rules Arhajar Arpulai ka KHAD Regulation and Administration of Land Rules Arhajar Arpulai United KHASI Giantia Hills District Fisheries Amendment Bill Arhajar Arpulai but ka nomination and election of the Lingdo Minister Lingdo Raj So Yong Lingdo Ship Bill Arhajar Arpulai ini ketika henry tuli ki bills but ki rules ki banaka yang ka HDC dang chen ngila dap ban menjur da ka yeng badan buram but dokumen ban pentip ba nakal yang ka office jong ulat ke jela governor jungi la dap ban menjur ya kini bat la penlong an but chen ngin sa pha ya pi ki copy jong kini ki notification ka bala mi ka kum ki gazette Menteri Ketna Social Welfare uba polling do akasngi palai ula ong ba kalong ka badon kam bad penthamai biang ya katna pulit jong kani jela kata ka anti narcotic task force khnang bo onla ban kampen klan bor shu ya ka ha ka por ba ke le persha I kam khai drop halor ka jing khot bat ban don ka jing yai pat ba ka sang new trap youth council ha ka pratarik unai weng na ka benta ban pensngo ya new tli ki mat jing dawa ya ki blat mu ban le persha ki kam khai drop bat ka jing pendon kam baklayo drop ha Meghalaya uni Menteri ula ong ba ki seng bhalang ki don ya ki hok ban le kumta tangba kim dei pat ban jam palat put kham tam e yo put usam jong ki an ki kanun
Here to uphold the law, and structurally, we also need to revamp the state police in order to effectively arm them with more powers. One of them, obviously, is the ANTF, which I have a few ideas to share with the Deputy CM in charge for. NGOs are free to demonstrate their protest or their dissatisfaction, but they need not cross the frontiers of the rule of law. Udukot kayeng dorbar thauan kari jong kaseng VPP National Constituency Dr. Ricky A.J. Singkon ha kasngi palai ulakentu ya kesorkar jilla bakan shim khia bha halor ki khubor ki be dei be ki kam bamsap shna surok ki bajur bat ban penti kenaru ba ki badon keti hakani ki di ban ngat ha ka kendon an ke beperking kani ke surok ka peneso ya kanong ba Shillong bat kanong ba Tura ling ba kesor nong ston bat rongjeng dah ka pen pau ya ke jeng sngokia jumut ke jong uba sen kon ula ke doru ya ka wei pat ke project na surok bala bei tingka da ke World Bank ka ba nadu lat sau haduk mau maram ya ka ba ompat la ban pendap satia wat laki kam maramot kiladap sedang ula ongru i ki brio bekim de hiru ban shoes ngap jar ya kum kini ke jeng le bi an. The World Bank funded project, from Latum South to Mau Maram. Some 80 crores worth of project, if I'm not mistaken, to get the figures right. And see, the road has yet to be completed, and then repair is going on. And what is this? And that will be a World Bank funded project. So it is a matter of serious concern. I feel that the public should, high time that the public should come out and speak against such activities, because this is concerning us and our future. So we do think such some activities are being carried out in this manner. This is something very serious, because at the end it's public money. Kaseng KHASI Students Union menta kasih laikendo yo Chief Secretary ba DP Walang bandawa jingpen kalaki rukom thung jam jang Meghalaya Public Service Commission ba jang District Selection Committee kaseng kalali rakat santali kimat jingdawa ha kaba kala banjur halor ka rukom thung jam ka bakhut ka basuba bat ka balongkat kum ka jingla ban le bha ka balat ru na ki jing sha musla ha ki kam san perthei Presiden keseng KSU uba lambok starwell marngar ula banjur baka jeng thungkam ka dei bet ban longkat kum ka jingla ban le bha bat kam dei kat kum ka but sianti ka sian perthei nakaliang kasorkar ng sloba kaladan kucukot jumut namatam pentamai kum trikam bat kidon hadu kha santri ki point rai phila yo ti si bla share lomba ki whatsapp group ki la thai kubor di tugitu ki point akaban liang sia sul kubur ki long bodon kam bat kidon tangkatu kani kiba kidang haban dunia kum gatu ban ong pendu no personal interview ki grade B C and D kum itu kidang haban examen nama kum gui ki state bila pendu no bat kulit pej bar bat kespun ku tuling kala adon ya kata andai na kaliang sia sul panpor bat ki nanti ba dang haban dunia nang ba swaban sim bi no ba kandu Hakasian jam ka bakongsan ban pinbhai ki office rekam ha South Garo Hills ulat ka jala Meghalaya u CHV Chankar ula play ya umau nong rim limba ka video na ka benta ka office deputy commissioner ka bathamai kani ka project ka thmu ban khampen bhai ka sinchar ka khadar bat kan pin bit pin biang ru ye ki jingdon kam kat kum kani ka juk na ka benta ki jingdon kam jong ka district haba ai jingkren ha kani ka singi na Raj Bhavan hanong ba Shillong ulat ulayaro ya ki bor penya district bat ya ka sarkar jala Meghalaya na ka benta ki jingyai persang jongki ban kham pen klan chu shu ye ki kam shakri pat ba kham tam e ki jaka ki ba kham jungai ka jingki kinsan ki dor ki mur chuki jhor ki jhep ha ki yo ki hat klak ta jor ki pat ba kham tam ye ki beshubala kendoi jakpo malagasngi haka jingkrem ka DD News kinong khayi yodo ka bere ka yo tanrai ka bahe tam kila pentip daki baki dor ki mur chuki jhor ki jhep ki phe na ka we ka yo ka we pat kat ba ka dor diu so men ken kala kan jo sha ka shispa henriu pho tingka shikilo ha ki we pat ki yo ki hat
pila banyo hadu 1 kilo ha ka jo ka dor na yodo hayo pulo ki dor ki mor ki khamduna habi nujor ba kayo lam khra but iway na kinong thi nong pet la pen pau ka jing ngo lingo ba jing so si ka jong e halor jong ka ni ka jing pher ki dor ki mor hakini ki artli ki yo Katanat pulit Meghalaya kalapan rungkam sa arpu arngut ki pulit constable ki bathamai ki balapan deb ya ka jing shahi kai jongki ka 4th MLP IRB and Training Center hasopian. Hakani ka sngi lapan long ru ka jing ya passing out parade jongki kin hon shahi kai bakhandai ba lapan long hakajaka ai jing kai hasopian West KHASI Hills District. Hakani ka sngi lawan bin saki de Deputy Inspector General of Police ka Meghalaya isi Lingwa u District Deputy Commissioner Garrett LSN Dykes but Commander in Joga 4th MLP Battalion Ubiti Marak. They have been subjected to it. And for that, I will congratulate the Commandant, the Assistant Commandant training, though I heard that Moksha is wearing a lot of hats, but still one of the hats, which is the training hat, he has done a very successful job. I also congratulate the trainees who have excelled themselves in this 9 months of rigorous training. Ya ka program ajing tepat ba alor ko kwat ka kia ki samla bat alor ki kam shong kha khenna lapan long ka shnong ti saw nong ston ha ka ski pale ya ka ni ka jing lang lapan long da village health council ba ka dor bar shnong ti saw but ikong pidalin nang bri ibede I adolescent health counselor ila banjur halo ka jing don kam jong ko kwat ka kia jong ki samla bat ka jing ta ka bas niu jong ka jing pen bor ki parlok parajor ha ka be ba ka jing shimrai ka jong ki Katba ikong Rubinel nong siet ibede I lady health visitor na civil hospital nong ston ila pashat jingmut alor ka jing ma bashir kay na ka jing shong ka khenna bat ila penslur yaki samla ban long ki bas kem bat pan ong em yaki no ki jingle ki bas niyo Ka District Sports Office jongka Southwest Garo Hills kalapan long ka jing mare thong fit India's Watch Freedom Run ka bishi 4 kilometer haka 8% tarik risau kani ka jing mare thong la pinsdang balapan kot hapo ka indoor stadium ha ambati ka Deputy Commissioner jongka Southwest Garo Hills ka Hema Nayak kalaishim benta kum ka kongsan ha katigisngi hakani kisngi ladon hadu an rius pa anyo pusan ngut kinong mare Hakabasan spa Andrew pulai ngot kidi ki shinrang bat shi spa khat ar ngot kidi ki kinthei yeki nong job la sam diki khusnam bat ki sirnon Ka district level youth exchange program arajar arpsau kat kum kaphang today's youth tomorrow's leaders lani ki samla ka jukmenta ki nong yelam kalashai kalakut no ane kasngi auditorium jong kanangba college hajwai Ya kani program lapan long dako office jongka district sports officer West Giant Hills district Juwai but ha kani ka program ba arsengi linter lapan I ki jinge ko paper kum ka science mela ki jinge ko shat pat waitin rai ki jing shat kin hon but ki jing waitin rai ba para marway ka quiz ka jing draw dur ka jing tho poetry ka jing tho ki jing tho khana but kum joru ki jing pen so tho shapang ki sap ki pong na ka skill development office but ki way Minta pat ni pe ke jeng long jaman ke semeneng hanong ba Shillong ke jeng kriat ke long khat lai degree Celsius ba ke jeng shit ke long khat khandai degree Celsius ke jeng sngam kau hau ke long khandai pu prana ke shispa ke por misa ba chispa na ke shispa ke por janmit kala bandor ke jeng hap slap ke ba malu malaki ka tu kan iki jaka Shoban poi shu bukut jong ke ni ke thuk kubor ni pe biang se ni ke mat bukong san Beliau Menteri Katanat Textile ke Sokapdeng Ugiri Raj Singh ya kejaka Pulis Shillong NIFT ha Sauli haringkat ke jengedon lang jong Menteri kena upabitra Margarita Minjur ulat ya ka an raw ban kentup lang no iki samla samhoy bat iki kentei hapo ki dor bar shnong na lor santli ki weipat Banjur Menteri Katanat Social Welfare ubah polling do ke jingdon kambat betmai no ya katanat pulit ke jela benile persya iki kam khayidrok Bat penpau MP ke Shillong ba reki AJ Singkon ya ke jing sokya jingmut jo halor ke bamsap shna surok Meghalaya
Ti perlok tu lapoi sa bukut jong tu ko borji meta ka janmet adu bini syambiang bat pila syai kasi kublei phi paro. Cyclone Dana makes landfall at midnight yesterday in Odisha, batters several parts of coastal areas while CM Maji takes stock of